kini ke program kandon lai sngi menta ka sngi ka khat lai la shai ka khat sau bat lai sngi ka khat santrik menta ka sngi shibit aga por janmit ngindon ka dancing competition hagaba kin bon bagi contestant na ki kendom kenshrat jong kini ka them ribhoi ka jungi bat na shlong ru kindon ki bana wei ki district ru kin poi ban yashim menta hagani ka festival ka jungi te la shai ka sngi ngindon ki artist baper kum i kentiu len mau pnyang nata ki voice of rhythm nangta ka thunder skiff ka wei ka pan bapaunam na po nong stoin nangta ngidon ru sa ki DJ na ka mata ka khat sau terik na ka mata ka khat san terik ru ngidon ki artist baper ha ka ba ki artist kum jong u jelau do tir nangta ki kat anlis nangta don ru nong tem bapaunam jong ka pri nyau trap jungi ki Snow White nangta kin wan ru ki bad boy bad Jesse nangta donru igwe DJ belakot kerpang na Bangalore DJ Rislin iban satam ha ka khat santrik ka show kanlong ka ba internet adu kata-kata kani ke program ru ngila prepare ha kata karukom bagi stall babun chat kindon hangni nadu ki stall bam ki baper lada dei ha ka Indian dishes lane ki Chinese dishes lane ki traditional dishes nangta ki traditional dress nangta ki don ki dukan baper nangta ki road show jong ki company ki kumka Hyundai bat ki weiru ki company kin wan man penpau hangni khnang ba ki pajba kim don kam ban liwat shawei shaar hanre hangni ki la banyo ki don ki amusement na kamta ki khna ki hybrid ru kum ki jingle kai baper ki ba ki khna ru ki la ban le kai te baro khoi na kabanta kane ka stage hangni ka ba ngilabu namta kini ki stalls kilong free lajno tangi kati ka ban rung sang tei hana kamta ki show ki ban sedang ka por saw baje ngibu khandiat khonsot ka bairung na kamta ka jinglut jingsap na kabanta ban siu ye kini ki artist ki ban wan ban perform tenga khot where ya pi baro ki pai nong show snong jong ka snong msting bat ki parlok najan bat na jengai jong kani ka briu nyau trap ki jongi wan kersan lem yengi wan yadon mental lem batngi namar bala ka jingwan jong pi kan kentiu ya kani ka school kan ya rap ya kani ka school bat kan ya rap ru ban ai mensim yengi ki samla bandang ya iran shu ya kum kini ki program na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki school jong ki snong ki thau bat jong ki no ki briu ki badon kam ka jingiram te sakawai ka jing penpana ngidon ka lucky draw ru ka tiket kalong sispa dengka hagaba ka first prize kandai ka brand new scooty re nangta ngidon ru ka second prize ka flat TV nangta ka third prize ki mobile bat ki consolation sautli hagaba kinyo da ka cash kumbasan san hajar tengka marwei te yashim menta batngi yadon menta lang batngi bat kajingirap jongpi kan pen mentoi lang yengi barkhot tenga ai kublei kerpang ya pi paro nadu ki nongelam snong nadu ki staff berki members jong ka sati raja nadu ki bouncer ki volunteers bat kini ki stall ki try jong ki stalls ki balayawan manesim mentah ne all the best bat ki kermen bagane ke program jungi kan long ke bejok